COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kakenhun ki Khunkha jong kakur Marbaniang na Bhoirymbong hadin ka jingle ya Sngewbha ki kam le isne ha ka thany ri bhoi mingi khamtam ha ka ne ka por pakhang shnong henne ka singipat kine ki Khunkha na kakur Marbaniang ki lapanlong ya ka kam le isne ke bakham he da ka baleng ai Sngewbha lai Tylli ki Tyndong Lyer oxygen ha Bhoirymbong community health center na ka banta ba ka ne ka jaka ai jing sumar ha ka ne ka thany kanyo ban ai shushu ya ka jing sekri sha ki baduk ki bajinjar ki ba wan ban sumar ha ka ne ka jaka ai jing sumar hari bhoi mingi ki nong yalam kane ka kanhun jong ki Khunkha Marbaniang ki laong bah kane ka por ka bakhim ka bajanjar ka balakta nang kong e ya uduk usuk kumta banlej poi shabaro ki longying bat ban ai jing rap shabaro ka long ka bae bat kane ka kanhun kanamla banlej panpoi henry kalale ya kane ban yo kaner jing rap shwa ya ki bapang ki basitom da kane ka lat haba khen kulum ya ka jing penlut ban yo ya kane ka Tyndong Lyer oxygen kala palat ya ka lak tengka Hakane ka sngi, Lyer don lang ki doktor in charge hakane ka CHC ki bakentup ya u doktor T Sutunga ubde u doktor in charge I doktor P Marweng ki Khunkha Marbaniang ki bakentup ya uba Ringstar nong room ubde u president uba SR Rempei ubde u secretary uba BL Dhar uba KS Biam uba B nong room uba M Dhar uba ST Rempei ubde u rang ba shnong jong ka shnong lum dai khla bat kiwe Hakane ka sngi ki babun ki Khunkha Marbaniang ki badon hakate ka thany ri bhoi mingi kimla abania poi namar ka jingdon kam ban bud ya ki kendon ki balabu da ki bor sarkar yo kum kene kalat ban donate ya ka si ki jongi ka si ki jongi de ka bala ai ki jing sakri ka ba bhatam na mata ki briu jong ka dong ka jongi de halor kene ka banta na kaliang ka jongi hadin bala khlat no jong ni lok jong khadu ke ni kala don ke jing kren tu bosni ba ngin le ai nak benta ke jong khat no ke jong I te ke ne ke por nak liang ke jong I kum ki Khunkha Marbaniang rengkat na jini ki para ki jong I ye don rekat ang ne ni IT ki ne ki likely ki salanda saka CFC nang ba ka CFC kan yo ben pen prekam nak benta ka jing mentoi jong ki nong song sa kane ka thain ki jongi nak benta jingkot kya te nimdon sibun ki kentin reng IT no rengkat bat kini ki kot kisla ki bede nak benta ban refill ya kane ka cylinder anda kala